Jesu Christ pace isne pai ki kma jong mi shanga shapo pa ya mingam khot pa na u kun jot plasa kma Kajing puli na kitab Deuteronomy kalenong kabasaw kadukhat kabaning kong san adu bakandai Moses loong hakipay ba tementa ko Israel joda pikir ya ki an kiriti ki banga hikaye pi batole eki khnang ba pindup bat pinyol idrong banda khol ya kata kari kabau trai blai ki apartment pi u aye pi hakmi ngate ngalah hikaye pi shapang ki an mat kiriti kembau trai blai jungau hukum yanga ba pindup rakhe ki hakata kari ka ba pin sarung banda kholeka tu sumare ki batole eki naba kata kanlong gajing start jongpi bat gajing shampang jongpi hakmat ki jait benriu ki ba anda ki osngau ki ne ki an baro ken se ong da shisha kane ka jait benriu ba krau kalong ka jait benriu ka ba start bat ka ba shampang naba ka ken kata ka jait benriu bakrau ka badon yau blai ubadon hajan jongka kumbajan utrai blai juni yangi kat habangi khot karpat yu ka ken kata ka jait benriu ka bakrau ka badon ki an mat kiriti ki bahok hadu kata kum kane ka an ka bangalapan pawa phi menta kasni tang ba da pikir badda syarai bahayala kamensim yo piklet noi ki bagi khmat jongpi ki layo i yo ki jalangat nakadono jongpi kat ba pidang to hi kai ki haki khon jongpi bat haki khon jongki khon jongpi kak tien jong utrai kasam kabashis pa sau punyo ko Jerusalem cho pendon burom yau trai ko Jerusalem cho pendon burom yau trai ko Sion ti ro yu blai jong pha ula pen scam ki nar khang ki khardop jong pha ula kar khui ki khon jong pha po jong pha ko Jerusalem cho pendon burom yau trai upha yala ka ktien shaka parthai wat upan trai kam stat yala ka hukum upan hab ya ka yor kum unyu lang bron usa priang yau tha kum udpai ko Jerusalem cho pendon burom yau trai upan pau yala ka ktien hau Jacob hau Israel ya kirai bat kirai bishar jong u shem lale kumni bat kiwei pat ki jait ben riu shem lai kai ki shapang kirai bishar jong u ko Jerusalem cho pendon burom yau trai kajing pulina gospel bakhoi kat kum Matthews kalenong kabasan kerkhot khat nieu hadu bakhat kendai ujisul ong halai kismran watarai bangalawan ban penduk pendam no eka an ban ikinong itul pa ngamuan ban penduk pendam iki Henry ban penbiang janai iki naba shisha ngai thu hapi hadu baka beneng bat ka kendeu kindu no wat iwei dakrit ni ipnyet jong idakrit enom ja naka an tat endala pendap lut baro namar kata jar ba pen khen wat ye kawai kabariat na kini hukum badu hikai kiwai banle kumju enyau yu barit tam hakahima beneng Henry jar ba kongo eki baru ba hikai eki enyau yu bakrau hakahima ka beneng ka gospel jong utrai